Kakinhun ki Nongthoh khubor na Meghalaya ki badan minta ka media exposure tour je Sikkim jong ka Press Information Bureau Shillong ha ka Sibar ki lelet penjingo ya ka Nathu la Pass ka badan ha khappud Indo China. Kani ki jingnit jingo ka le pli ladru ki Nongthoh khubor na Meghalaya ban sakhi hi daladi ya ka jingai ti ke jingslur bat ke jinglen ladi ki shipai ke ri India ban pahara bat ya dai ki pot ki sam jongkari hapreng ke jingkrian ke batta sambha laban ke dau hang ni ba ka Nathu la Pass ke dei ke we ne ki jaka jonga kai perthei ke ba pau nam baha ke badan ha ke jila Sikkim na ke jingdon ya ki lom tha ha shilenter ke khappud jongkari India bat China. Agani ke sengi ke kenhuan ke let shadu ke jaka bakin jang pha ke badan ha ke jingjrong ke bapalat khat saw hajar phut ha ki than mingi jang kilom Himalaya. Ha padeng clear bapja clear ke baduna bat ki jinglong ke sun beneng ki bajinjar pha ki Nongthoh khubor ki let jingo ki lamat ke jinglong ke sun beneng ke batasam ha ke jaka bakinjang ha ke baki shipai jong ki Indian Army ki den baro arpo saw kenta ban pahara ya ki pot jong keri ke jaka ke bajinjar bat ke jingduna ke oksigen ke pelong wadya ki kam baman ke sengi ban long ki bajinjar Henry ki shipai ki dangyai beteng ban petngwar ban pentikena ya ke jingsngan jongkeri. Hangani ke jinglen ki Nongthoh khubor ki lekran bat ki shipai jong ke Indian Army bat la yo jingtep shaphang ke jinglong jingman jong ke jingterikam bat ke jingdon kam bakong san jong ke pass. Hadin kani ke kenhun ke let ru ban jingwa ya ka tisong mulik bat hang ne kila sakhi kumno ki kali sun ki kamai pha lamar ka plelat ye ki pat pa ban yo i bha ye ki lom tha na ka jaka bakinjang.